Hello guys, welcome back to my new video. Menta kasingin pyndep shua ya ka treasure hunt mission. Te shua bangin pyndep mission akar par phi pin like but subscribe to kane ka channel but press the bell icon khnang ba andang la upload ki video kan poi ba phi te claim up slam show tungin pa ki video. Te mentang in page no ya commission in play commission kumno wan pyndep mission sakaweng mut ban thu ipi na kane ka mission nginam yo ru ngin yo tang ine ive diamond royal lane I diamond voucher kiba ngila ban spin sopti ne ha ka diamond royal ngi ki bete tang shu wan ra ka free fire ka garina ya ki event ngila kmandai mangili yo event mala yo tier ma henry hang ne tengin yo tang I diamond royal lane I diamond voucher judge ba ka garina kala wanra te happen dev hi mission namar lada pyndep ru sa no dai ngi ki be te tang shu wanra even ka garina la comment la yo tier ma hana tang ba menta ka event ngin yo tang ine ive I diamond royal lane diamond voucher ke bang la ban spin bundles te mentang in play no ekne ke mission ngin page kumno ban pyndep te kat ke bakwa ban pyndep ekne mission sa page adu ban ko dia kene ke video khnang ba pin te bha kumno ban pyndep ekne mission te andala play kumne sa click ha ine dak kine ki dak ke patho room sa click be hangne kan sa mi kene ka interface kumne but sa click ha ne irong ping ne ba tho let's go kan yalam ngi ka ve ka map nyanda pila po hangne te pi haban wan no ini sintiu hangne ken hangno idon ba I shuta amdai ra ke sintiu bathung hanrai shuta ha yeng ne hakan ro kumto ita te ngi habat ikne ken te jinjar bha ban kumno jinjar bha ban pyndep ka phone sine stai dai te shukling no ha une khnang ba pin suk pin rotate ya screen da ka kti te ngin rotate kti hangne khnang kan suk da phim lap ha ka ve ke chaka sale ha ka ve pat ke chaka ken click ha une khnang ba pin poi sa ka ve pat ke chaka pai danga click ne number 2 ngala po number 2 dai ngin wat ye ta sentiu hang noi ta kinta akan ro kan te click shukling no hang ne ngila poi basau dai basau ru da click ha ne basau ngin po sa kamera basau dai ngi click ne balai ngin po sa kamera balai te menta kamera basau ru umdon te don ra tungin van no kamera balai mo ngin lệnh no sene ta li in shukling no ta ken next destination te sa cross ya kane ngin sedang da ka wepat lệnh no kane ka home bat sa lệnh sa kane ka dock kane ka bar kumju hi kum to hi sa click ha haune khnang ma pin suk ban rotate ka phone ra kti henrai shu pin kentring ya ka phone te jinjar pha phia ban tavier saudong khnang ba pin la ban ya ibro te click hne in rotate da ka phone click ha ar kamera ar ngin page kamera ar don am don sa rotate ka phone ya ka screen yang phi bro saudong khnang ba pin ya ilot baro te dan ra ya ira pasden mdera ta hajrong dai ta hajrong click next destination sa crossing ne lej hang ne ladli sa lej home te pin po hang ne lej ne vantage mo
kumju hi ni haban le kamlong ra kapencar te le no kamera bar ne tai don kamera pen kong đây te tu là ai claim reward game senen game te kala sen ha ka mail jong phi in game mail jong phi ban lada phim lada kampat poi ha ka in game mail jong phi kam pher haden sikenta arkenta da phi khang game kumtu khang game menta te anda phila play biang kan sa ai phi te menta kesngi tang kene ke video lada phi yo jingiarap ai nak kene ke video sai sen ngakar par phi be pin like ba subscribe kene ke channel share perlok jong phi tu ban sa comment kat ke pi don ban kali lada phi phi don ai ban ki bamla dengan persang ban le kata KHUBLEI SHIBUN. See you next video. Tata, bye bye.